Ka Kong Magdalene S. Maulong ke Badai Ru ha kejuk kepor ke MDC jong ke NPP kala ai kublai kerpang ialah kinong kersan jong ke NPP kibala mi ban lit tap ward ha ke sengi thok ding na ke benta banjit ya u ne ke MP sha ka lok sabha benta ubnai kublai shibu ni pibaro ki perlok kinong kersan jong ke National People's Party kum ke MDC na ke National People's Party ngelawan ban tap ke vote kalong sha ka ik koridor bat ngit scam kum kinong shong shnong tu ni shim kya in kit kya na ka meta ni ka kam ka babha bat ngit scam ni ka kenti ka bementa kum ni yo I tai long kemi na ka party ka ban ni don inong sandur kum uri orang ba yen benyale idu kan thai bat ngit scam ba madam anprin in poish ka thong jong ka jing job klam artatien na ka jingra ko jong blay ka jiksen ai jong blay bat ngit scam ki pat ba hiru kinai ka kti ka mon ka kti ka diam na ka benta Dr. Anprin Lingdor kublai shibu